ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Shisngi hadin balami ke jingkul marjung mut jonggi kena puli gi batho ya ke Eksamin Cuet kabalalong hag skol ba North Eastern Hills University kit khot nong kit kam jonga new trap youth council mentaga singi kilalek bania kendo yo rakam sangma u assistant education secretary u Samla Jerry Riang ulaong baka Sorkar jela ka pediang ya kane ka Eksamin kumta kala dei ban pej lepa halor ka jing ki khna ne ban bu lepa daki helpline number halor ka jingja ba mennin ha nehu u Samla Jerry ulaong baka Sorkar jela ka dei ban kren bat ka National Testing Agency Deputy Evening Gladon Kendram ba ka management team jong kanihu kala feel ban penbiang ikhna bat bun ikhna men kila syam jinjar ma pini tang kapor ba ban rungu pini ka entrance kala ikhamnya ma nang ta don ikhna ru ki belapang te nak kalian kai choice yo jingtip ba kidon kita ki jinja nak kalian kai choice menen mi nak le marmar ban pet kai ke baja po hu tengilap shisha ba ki khna classem jinge shisha ha ka jingle bam sutnyo jong ka management team jong kanihu tengila iyo ban kan khindiak ru bat registrar bodi ban pet ya hapor ngi dang ya kren ule kumbam sutnyo ya ni ki khot jong ka choice bar ru om dang ta ka ban su batai mo ka exam ka sedang live je tengi apoi ngiyo punya keren buat sau bajil ni sau sneng ni lap ba hakat ko por udang penbiang ni jingkeli ke exam ka ban sedang live bajil registrar ba ka team ko jong udang penbiang ni jingkeli sau bajil dan ni sau sneng de ka peni ba ka management team menen jong kan hu kala feel ban penya ya ka suiti namanta ki khna te nak kalian ka choice ngimla ban susong manma kem das ngap namar ki khna lawan ut chengi batru ngila yo ban phone ya education minister menen yong banyak kenduk menta te namar ba dan meeting yo su ban kenduk nga su submit ya kani ka memorandum nak kalian ka choice te kani ka memorandum ni ga tho ba audei ban form ka committee ban pe ya ka bajam nin hanehu ban shim strict action ya ka management team ya ka jingle bam sinyo go jongki halor ka exam ka bamnin nang taru ngila tho hakani ka shiti ba ka government ka state government ka dei ban appoint no the nodal officer ba kin khamsuk ki khna nodal officer uban ya dei bat ka NDA ba ki khna kin khamsuk namar bahangi pinlap umdan NTA center ki khna ki shem jinge ba bun ki khna ki la phone nei ki la phone changa ki khmi ki pa ki la phone chingi ki nongelam jong ka seng ki la batai ba hak menen ki bun ki khna ki bam ya tho ki exam te mentang la submit ni sti ba ni la ong ba ka state government ka di ban shimkhia halor ki khna menen ki badu tho exam bat om tang kata ka jingnong thumur jong ka NTA kala pinbitar ringi ke choice ba hadu ba dan ki kena kila mo opted ya ki subject ki ba pair mo example no kum ki opted lightly bikin ban tho andre ba kapau ka admit ka kapau kan kawai dia kum ya kata nak kalian ke choice ngin bud din ba ki kena baro ki di bin yo tho ba ka state government ka di ban shimkhia namar pinpek ma ba kemudian bagi ni phone ya education minister umtip namar bakani baro kani ka city ka daybet ba kapet hi na dali misti usak kiti tengi ni bikin jinjar kina dali ngimtre ngimsha na kalian choisi te na kalian choisi ngimbut din ba baro kina ki ba api ai kani ka city kin yo kala bikin tho but nang taru kimdei ban bandu ya ka admission ki college nomor babun bah ki kena menin ki du bantho ya ka city tengim tip ke college kan priang ne without city tengila ai ki jingtho show education minister ba udai ban pha shman ki college be ki kena ki badu bantho ya ka city ki dei ban priang nomor ka dei ke jingle man hi ka dei ke jingle bam sunyo hi jong government den ka da ko saja punya
tena kalian ka choisi ni smokia shibun ya kitu kena men ki basham ni jing halor ka center ka badan nihu halor ka jingle bom sunyo jong ka nihu tena kalian ka choisi ngin sim ki kendon ki ba ya registra menen nang taru ya kan government ka jongi bakadeiru ban form kinja headline center bagi kena kinsup haba ki apia ni city nomor bun ki kena ki phone penban syangi kim tip kumno banne ki kmi pa kim tip kumno banne te government la pha kan ki city bakadeiru ban form ka headline center bagi kena kinsup ha ka bay day bakan ki city menden nilai kendo ka jing sha visi undan bantai ba kan ya nei nomor ba update di registrapi kan ya tinggal kendo registra menden te menden ka jing kendo ka jongi ki nong lang ke choice de ha por dong prepare ki exam tak ada prepare question paper tak ada tre di kendo de la shai dan ni next and don biang kan exam ini kendo shwa ka por kata ka jingrai na ka choice nomor ba state government ka priang ya kan exam de state government kala ada ban tek lupa ke pinlap menta balai kami ke jing namar bagi kena kimtip shanu ban keli shanu banya yanu unfun kalau nak government ka priang ni exam kala ada ban tip ke kala ada ban bu lupa ki headline number yanu unfun benin hani hu ka feel ke di management henry finda pek pat nak jing complain ki kena om nang kan hu ka feel nei barok ki kena ki ba apia ke ni city kila kulmar lo namar ba kumaong ipi mene ki opted live subject henry habami hakadmit ka kami taksi subject nakata ka diban ba clear mano diban ba clear ka state government namar ba ki kena lani ka HYC kumnu kan lek banya ya keren bat ki ba penya nationally kadi ka state government pi kadi banya keren bat ki ba penya NTA nationally